khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Rahul Gandhi uba dei u nongïalam jong ka seng Indian National Congress un sa wan ban ïuh kjat ha nongbah Shillong ha ka 22 tarik u bnai Rymphang 2023. U Rahul Gandhi un wan ha madan Malki ban pynlong ïa ka jingïalang kaban long ha ka por 10 baje mynstep ha kaban pynkhlaiñ bad ruh ban ïalap ïa ka election hapoh kane ka jylla na ka bynta ka seng. Ïa kane la pyntip da u Gaurav Gogoi uba dei u MP ka Lok Sabha ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 20 tarik u bnai Rymphang 2023 ha Congress Bhawan ha ka jingïadon ryngkat lang bad ka Bobita Sharma kaba dei ka Media Coordinator ka All India Congress Committee bad ka Alka Lamba kaba dei ka Spokesperson ka Indian National Congress. You will get this officially, but just to let you know that Rahul Gandhi ji plans to be in Shillong day after tomorrow on 22nd at Malki Ground. The meeting is scheduled at 10 o'clock, and we look forward to a very successful meeting, and Rahul ji himself is looking forward to being in Shillong with all of you. Thank you. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka MyKad. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1,000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.